ngiyawan hagani ka por, hagani ka yeng ka bakut ka bakentang ka jong blay, ka balang presbyterian mauro, ban syakri ya u, ban mani ya u, ban ai ka jingero ya ka kerteng ka bakut ka jong u. Tu blay undon rekat bat ngi ki badon hagani ka yeng mani, bat tu blay undon rengkat bat piru ki para bangit ba e ki bakmi bat ki basyashkor na ki yeng ki sem ki jong pi. Tong ini pendam haga jing duai. Au blay bok pa jong yu bah beneng. Ngi ai ngu yeme nakabenta kani kapor kabame ai ngi bangila ban mane ban syakri ban pendan bura me ka kerteng ka bakhoi ke jangme kum ka balang presbyterian mauro ban ngi kerpat ba me men kerku ya ka balang ka jangi kan la ban ya lingba kani kapor ka ba e bat ka basitam banginum klet ban mane ban syakri yeme ndre bingin ai ka jingo ka jingero ka ba dei hok ka jangme ba me men yo ban the ki jing kerku halor ki jing em ki jangi yakine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong utrai bad unong pen em jangi u Jesus Christ. Amen. Ngini syakri yo blay da kabangi arwai lang ka jing rwai ka ba laispa khatway ablay hame tang hame hi ka donot ka jat haj melong ka pukri ka jing suk na jinjar me pelat ka jing rwai laispa khatway. Tang hamihi ka donut ka jatan belong ka pukri ka jingsung na jenjar me belan dinang no ganom di dahang me take pay yang akim la yaram ipu recover take pay yang akim la yaram gasli yang yaki umbaim Yai bersoy ngawan ki jingken xiao buneng di hajan ki lapoy ban men tadaka surtimai bahan ri wajam ngalah ba ulai ka jing pen hun ya nga urom you blay ba ulai ka jing pen hun ya nga ya me nga ya ro ru ku tran na marki ku slaihi ishi dom ki ba be ya ya sha me ban pen ban re ga don ka benta ha boneng ba ngam ba ju Di bla mong jong me ya nga tik nang gari en re kak di bla mong jong me ya nga tik nang gari ablay hamitang hamihi kamen sim kalao
sao lòng cứ lên ayos ngầu ikin sawa babun melon ka benta jong atrai iha jarki perta ka jing yaro kanom wai haduki artaba ka jing yaro kanom wai haduki artaba ka jingpule na kaktian ka John Blay kalong na ka kitab ka banung kong kisiem kalenong ka bakhat nyaw kidakot pra hado khat nriu iwais iem khat nyaw pra hado khat nriu kaktian utrai ti kalawan hau ka bamudu Elijah kada ong tu yeng jot kilet sasarephat ka badai ya ka Sidon bat shong hangta hakmi ngala hukum ya ka riu kentei kabahangta ban besar yame kumta ula yeng bat ula let sha sarephat te haba ula poi shaka kردop ka shnong hakmi kariu kentei kaladon hangta kabalum ding preu te nda ula khot ya ka ula ong ngakerpat ya pha to walam yanga kendiat ka haka khuri bangan yodi te haba kadang let ban walam ya ka ula khot ya ka barula ongru ngakerpat ya pha to walam kpu yanga kendiat hakikti gi jong pha ka te kala ong kat ba emutrai ublei jong me ngam don u weu kpu henre tang shi khamu purau hagasang bat kendiat ka pniang ha ukolong barakmi nga shukhar artli gi ding pro bangan yo let sheyeng bat shet yaka yalade bat yo khun jonga bat ngin bam yaka bat yap no tiu Elijah ula ong haka wat shep ting to let bat le kumba phala ong henry to kre shwa yanga iwei ikpu barit bat walam ya ita shanga bat hadin kata sakre yalade bat yo khun jong pha nabakum niu ong utrai ublei ki Israel upurau hakata ka sang unumlut lumne ko umpniang hau tau klong kanumdo tat enda kata ka sngi bau trai un penhap slap ha ka kendau ka te kalale bat kalale kat kum ka jing ong Elijah bat maka bat mau bat ka yeng jongka kilaya bam bon sngi upurau hakata ka sang shim lalut lumne ko pniang hau tau klong kam shim ladu kat bakum ka khtin utrai ka bola kren daw Elijah to bleun ker khuyengi lingba kani ka jing puli na ka khtin ka bkhoi ka jong o bat ka jing shashkor ka jongi tongin ya pendam ha ki jing duai au blei bok pau jongi bahabeneng ngi ai ngo yeme nagabenta kani ka sngi utrai ka bangi yo ban mane ban shakri ya ka kerteng ka bkhoi ka jong me wat la ngim la ban mi na lagi jong ki yeng ban wan kieu hakani ka yeng ka bakhoi ka bakentang ka jong me rengila ban ya don bentalang hakani ka jing seng lingba kini ki kor ki board jong ka juk ka bamenta ban ngida ai ngo ime ablei na ka benta ka technology ka mela ayu khun ban riu bahabangi penran kam hok eka kala long shisha ka jing kerhu ka bakrau na ka benta jongi to kerhu ko trai bangin penran kam hok ki jing ai ki jong me yangi bakin long shisha na ka benta ka buram ka jong me ngi ai ngu ba me pen biang ye ki jing bam ki jing don kam ki jongi wat hapdeng ka ne ka jing pakhang snong khnang banyada nau new khnyang jing pang ubala sapriang kaleng ka ne ka perthai hot ngitip ulawan ru shakani ka ri ka jongi ba don ki ba
lamat ya ke jingpang batru balamat ya ke jing songsi ko try to pa isenai se ke to ke yeng ke jong ki para bangai ba e jong hi ya ki ba pang ko try to pen khia ya ki bari ki ba songsi to pen tengen ya ki bari harap bangindon ke mensiem ban duai na ga benta ke ni ka long yeng long sem bagin mat e ko bor ke jong me ko try hakum ke ni ko por jong ke jing e ka ba ki de ban ya ling ba ni duai ko try ba memen isen ai ya ka ri ba ka judgment riu ka jangi bagan don ka ta ka mensim snolem bagan don ka ta ka mensim ban yarap le miki bai ban keno la ne ban kento ndre ban kner ban yarap ya ki breu ha ga jing sham shitam ka jangki ni duai ko try ba men ya da yangi ya ki long yeng ki long sem ki jangi naga jingpang naga khlam try kan rat ngin le elaga jong ka benta ban ya da ya la di ngin kiar naga bangi de ban kiar henre halor baro ka de ka jing da ka jong me halor baro ka de ka snam ka jong jisu ka bala penmi na ding penakal bari ka balong ka jingka ka jia da halor jangi try kum ki yeng ki sem yuan ban IT lut yala dia me ban kerpat ya ka jing don rekat ka jome bat ngi duai ru ben pendap me ki jing don kam ki jangi ki don ki long yeng jo ki para banget hapok ka balang presbyterian mauro jangi ki ba mat ya ka kerdu bat ka kim khat ya kum kini gisngi ngi kerpat men pendap me ki jing don kam ki jangki o ngi dai ngo ko try na ka benta ki Jieseng samla jangi kibe treshitom ban lumban langi ke pisa ban yo ban sam de ki marba mardi haki long yeng long sem ki ba shem shitom to kur khui ki nong yalam jonga jieseng samla ke jangi ba to kur khuru ki para bangi be jonga balang presbyterian mauro ki ba ya no senyang hadukat ni naga benta ke ka kam isnei ya ki para bangi hapo ka balang hot balala ban kneru shaki wai pat ki bam de ki de khot jonga balang ke jangi bat lala ban ai ke jing shakri ya ke imlang salang to kurkhu ko tra ya ki tugi para bangit ba e ki bala kner haddo kan ne ban yarap le mi ki wei ai bi jing kurkhu ki jong mekin long halor ki jing em ki jong ki to kurkhu ka balang ka jong ko trai to te song ngi de ke jing blai ke jong me ba what happening kan ne ke jing bam la ba ni kendo kumbangi je kendo haki wei ki por hendre kata ka jing long balang kata ka jing long telikan ya ine bat bengin la ban scam ka jing how Jesus Christ bau try ngi duai ko try ba min yai kurkhu ngi ling ba ni ke jing seng barok away ngi IT ya ka por ba ki benta ba sa baro hagi kti ki badan bor ki jong me ya ki ngi pan ngi dem ngi ngi pediang ro ha ka kerteng ke jong try ba unong penem jing Jesus Christ amen Hagani ka por ngin yo ya ki jingpen bana na I temen besan sket 3 juga balang ke jongi I temen besan EW Kharsa no. Para bagi bayi hau try. Nyangu yo blain na kabanta kani ka way pat kasin. Bangi yo lat kumni ban ye kani ka program jingi sing lingba kini ki kor ki board jong kani ka juk ka bamanta. Kumbang ngilale ha kitu ki jingi seng ki baladep mensua. Lakham slem ngila don hagani ki jingkim nagadaw jong kani ka lockdown. Barok nangi ngila ya kendo ya ka jinglung khom jingmot ka bakraw. Henry ngi aingo yo blay ba sim la e no yengi. Ulayay don ringkat ban ngi ula besa ula pendap yengi de ki jingbam man la kisngi. Nyem simla kerdu hado kata-kata nyem simla yap tkan ru henry ngila im kumni da ke jing isnei ke jong ublei hakini ki art yo ki baladep ke jing seng samla kala yo lat ban thiet ye ki jing bam kumukhau upan udai ke sini bad ko umpniang bad katu kat ni ki weipat balayo lat banit sam palat arspa sipho teli ki yeng ki bagan thup ye ki yeng jong ki khon ha gabalang bad ye ki wei ru ki bomdan ha gabalang bad ngi nge scam bakala long ke jing kerkhu ye ki do ki long yeng ki ba mad ye ke jing ye ke jing kerdu kum ha kini ki sngi jong ke jing pakhang snong nagaliang jong kabalang ngi pan pau ke jing sngongo ya ke jing seng samla ringkat bad katukat ni kinong yalam balang kibalay tre sitom banle ya kini ka kam kababha
kam ka bakrau bat ka badon kam e ngi pen pau ka jing sngongo ru ye ki para banget ki balaya no sen yang kat ka bakila e ban penlang ye ka pisa na ka banta ban yo thiet ya kini ki jing bam ha ka be de bat kani ye ki jing khen jing dia ki babnia yin saai pat hadin nda habang ila yo la ban ye kendo hayeng bani ha ka jing ye sing ki para bangit ba ye tong yin om sngo no men sim na mar kata ni ngin om sngo do borno penban ngin yai sno how try ban ngin yai shania ha ka jing penya ka bastan jong u ublei jongi ulakular ba on om eno kon swet yengi langi don ha ka no ka kim khat barapding ka jingya jilenti ka jongi ha ka ni ka perthei ulakular ro ba on don ringkat bat ngi halakesngi hado ka bawai no ka perthei to blei ka jingsuk on long ringkat bat ngi lem bat phi baro ki para bangai bi halaki jong ki yeng ki sem hagani ka por ka bamanta ngidon kani ka weipat ka jingi sing ka bangin ai daga video lingba kini ki WhatsApp sngobhaban ai ka por jong phi bani don lang baro sieng bani simbentaru ringkat bat kani ka program katba kadang yan hagani ka por ngin yo ya ka jingkren ka jingete ka jingeslok nei pastor jongi Reverend Lindan Sim ni kirmen bau blei on don ringkat badi pastor barun ai lingba jongi ya ki kentien jing ai men sim na kabanta jongi bangila banang yo bor men sim banim hapding kini kisngi kibae ublei uni snei ban kirku yai pastor hagani ketiyo kabanwan ngilapun bet ban ai ru ye ki program jingi sengelap kata hagasngi balang arpu ardring hagabangin yo ye ga jingelap ye ga khubor na ga ktien ga jong play na Mr. Cordor Karmalki ibadei na ga balang malki kani ga jingi sengan long hagapor nyobuji kumjuru hagasngi sajjan arpu sandrik hagapor nyobuji ngin yo biang ye ga jingi sengelap hagabai pastor jongi Reverend dan sim in sam ye ga kubor ka ktin ga jong ublei kumjuru haga singiu try arpun riu tari hagapor khatwei beje ngin yo ye ga jingelap nei Reverend Pradip Nongkenri ibadeu pastor na ga balang laban bad kumjuru hagapor jan miet san beje haga jing penya jong ga jingi sengen thei jong ga balang ngin yo ya ko khubor na ga tin ga jong ublei na Reverend penjanai khar umlong ibalong pastor jong ga balang Presbyterian mautawar ni kerpat ye phi ki parabange bapin subha ban le kumjo bana ye ko por jong phi hakini ki jinge seng bansa skori ga tin ga jong ublei ha kini ki jinge seng yelap ki bangin se yo to ublei uni snei ban kerkhu ye ngilang baro lingba kini gisngi ki banangwan kublei shibun ka khubor agani ka por ka long nakatu ka benta bala puli menne ka kitab ka baneng kong gisim ka lenong ka bakhat nyeu ki khot pra hado khat nriu shapangu Elijah bat ka riu kan thei nong sariphat hashwa bangin yo sngo ya ka khubor na ka tien ka jong blei tongin ye pendem ka jing duai au blei bok pau jingi babeneng ikerpat eme ba men kerkhuingi da ka ba me besaingi na ka ktien ka ba im ga jong me lingbau shakri ba rit u batlat u jong me da ka bor ga jong men sim ba khoi bana lor yekine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ba ngi pediang ro ha ka kerteng ga jong utrai ba u nong pen im jingi Jesus Christ amen ha ka ni ka por ngi ni pet ya kini ki laingot hapadeng kani ka nemsniu kabalawan jah kari Israel bat ki jaka ki bamarjan kariu kan thei nong sariphat u Elijah u brio jong blei bat u blei ke ei ka ba u lale nginum pet balai bakala jah kani ka nemsniu bat ki dau tan rai jongka ringin kmi ayu ki brio ki le hapadeng ka ta nemsniu
But ayu ublay ule what happening kataka kim khat but kakerdo. Kabaningkong kalong ganigriw kan tay nong Sariphat. Kadi ka nong Sidon kabade ka ri marjan ya ka Israel. Watla ka nem sniu ka jaha ka ri Israel henry ka kta ru ikiri ki ba marjan. But kani ka briw kala Shemshitam namarba mdon slap sho lingba kinigi laisnem mdon jing mi sho naga kendau. But maka badu kuon jongka kim don jing bam sho sa satang kendiat upurau ha kasyang bat kendiat ium peniang ha uklong. Bat kani ka briu perkat kala kuslai kala sanut kaong dalut kani ka jing bam ngin le kumno ka sa satang ka jing yap ka bak mat jongi. Bat hamar bagani ka briu kadang let ban khari gi ding pro kenang bagan yo ban thang ding kenang bagan yo ban shat jing bam ulawan u Elijah u briu jong blai hakata ka por barulong ya ka to ayang kendiat ka haka kuri bangan di ka rula duna namarba uslap shim hap sho ula tanrang u Elijah kani ka riu kan thai ka don satang kendiat ka henre ya kata ka kloy ban ai henre ndala poi ka por ba u Elijah ang ailam yang au kupu kendiat bangan bam kani ka riu kan thai ka kwa ban yarap henre ka sa satang kendiat kaong kat ba imutrai ko kenrat ngadon setang kendiat te upuro hausyang satang kendiat peniang hau kelong ladanga aino yame ayupat ba mga badukun jong angin bam weli jaw ang wat syapting le ekani badu blay unsa pendam kani gariw kan tainong Sariphat kala ko ngo yo briu jong blay Elijah kala ai bat kala sailot ya kata ka baka ka don habau briu jong blay ulapan para bangit ba ni perkhat baki badeban ai ban yarap ikiway hakum kani ka por ba kadon kani ka lockdown lani ka jing pakhang snong batang ki briu ki baruspa ki badon ki ba em ki balaban ai shikiway henrengan ya thu ipi para bangit ba haga jing ya kendu iki para bangit habalit ban sam jing yarap nakaway ka yeng syakaway ka yeng ni syamba ki baduk ki basitom ki bakerdu ru kide ki basbun mensim ban ailam syakiway ban yarap lam syakiway bat ngakwa ban ong ipi para bangit behet haba pi sbun mensim ban ai syakiway ublay don ban kerku yapi kani kariu kan tainong Sariphat namar kala kloy ban ai ya kata ka jing bam ya ubriu jong blay Elijah pitip nem lingba ki laisnem jong kata ka nem sniu utau purau haka sang shim lut bat itai peniang hau kelong shim terkong kanang shim shikam bat kala shet ndalet biang la kersoi biang upurau ha kata ka sang ka shim sa shikam ban shet nang kersoi kat banang shim bat itai peniang ru shim rengat nri yai kersoi si kersoi ling ba kita gi laisnem habang ilanang ban sbun ban ai syakakam ke jong ublay utip kumno ban kerku bat ban pendap ingi kani gade ke jingle phala ke jong ublay ban ngi isi bon ke jing sbun hagi para bangit ki jangi ngi i kilala ban kener sya sibun ki wai pat kilong ying long sem kabalong ke jing kerku nak benta jong ki kabaar pat kalong ke benta jong Elijah ubriu jong ublay uslur ban pan negariu kentai what happening kanem sniu namarla pa ya uda ublay ban le kumta bahaba kanika nem sniu kawanja nganganum emek lem jing bam henry ngan besaya me naga jing bahas bun jonga negariu kentai ngashim yaladi kumu pastor haga benta jong nu Elijah ubalet ban pan jing bam naga negariu kentai nong Sariphat yang iki pastor lasiu ka tulop nakabalang nang no niyo jingmi hapdeng kane ka jing bam wan jing seng bat ka jing bam la ban no senyang ye ka jing aingo ka jangi ringan yo thoi pi para bangit be baga sinot kadang siu ye ki tulop ki jangi ban ngidang yo e ka bam ka di haki yeng ki sem ki jangi ngim shim yap thangan ngim shim kerdo nang no kan yo ka sinot habam long jing seng mdan ka jing aingo nakijing ai jagi para bangit haki por mensyua kibalakan show kibala pendap naga benta kijing dan kam jagi pastor bat kinong trepo ka sinot hakum kani ka por ngingis ngokya kum ki pastor para bangit beet bawar hapadeng kijing ki bagi para bangit ki kendo
Nri ki jing ai ki jong ki kilong ki jing kershani ngi. Hakani ka por ngong ku blai shibun ya ka jing sbun ka jong pi ka jing ai ka jong pi ka balong ka jing kershan yangi bari ki yeng ki sem ki jongi u blai yo I ka jing bahas bun ka jong pi baru blai un ker khu ker hai ya ki jing don kam ki jong pi hakum kani ka por ngakrani pi ki para bangi bi jong ka balang presbyterian mauro pile no senyang ban ailem shikiwei kumtong iyo sngo itemen sansket 3 ilapan bana siapang kejing ayarap kejing ai senai ya shibun ki long yeng om tangi ki kon jo ka balang mauro nrei ya ki badone ki wei pat ki balang bad ki bampat long kristan ru ngilala ban kener bad ban ai ngakwa ban shim hagani ka por ya ka benta ban ai ku blei pi para bangit beit ban ong apa pila ai show blei chaka kam ke jong utau sang ujong pi ubadon upuro dalei unumlut bat itai kelong ijong pi hakabaga don ku umpniang dalei kenum rengat ndrei ublei unle pela bat un pendap ye gijing don kam ijong pi kabenta kabalai kalong syapang ublei kumno bola kerku yau Elijah bat ye gani keriu kentai ublei ulong bakrau ublei ulong batip lut iki baro ublei ulong ba pendap igi jingdan kam ki jangi la ha ka nem sniu bat ka snem terkong la ne ha pedeng ka jing bit jing biang jong ka perthai baro ngila ban shania ha ublei uba em jangi ngiu I hang ne ba ule ka kamba ka ba phala baula ban pendap ya ka ne ka jingdon kam jagaru kentai ulala ban pendap ya jingdon kam jong ukun ujongka ulala ban pendap ya jingdon kam jong Elijah u Shakri jong ublei un pendap para bangit beit ya jingdon kam ki jong pi shania ha dua ya bat ublei un pendap kam tam kawai ka bangi I ka jing pendap ka jong ublei hakum ka ni ka por ka ni ka jing pendap mensim ya ki long yeng ki long sem ki jongi bangim la banwan jieseng bani lumlang rengila ban long jieseng ki yeng jangi ai ngo yu blai baga balang jangi lingbai temen besan sketri ipha ye kitu ki program ki yeng ki sem ki jangi bangin pelong jieseng halaki jong ki yeng ki sem ki jangi niyo I bawat langim la banwan ka yeng ki jong blai rengi hem ka jing Shakri blai haki yeng ki sem ki jangi mapi ki para bangit be piatu ba menta pia shim menta haga jing alam jing seng haga jing pulik tien belai haga jing selak ru dan na pedeng jong pi kadon kawai ka khubor ka baya ling ba social media haga bau soitan uang ngala khanglut ki yeng mani baro ndreu jisu pad uang ngala ple pad ki jing seng haman ka wai pa kawai ka long yeng kristan baraki wai ru kumjo ai ngo yu blai balaki yeng mani ki jongi ki kang henry ki yeng ki sem ki jongi pat kilong ki chaka bangi mani bangi Shakri ya ublei hapdeng kane ka jing terkhong bat kanem sniu ka jing long mensim pat karhem bat ngala banong baka plu haki long yeng ki long sem ki jongi hakapor baka ja kanem sniu ha Punjab bara Andhra Pradesh hakabasdang joga spa snem ka barpo ki missionary kila shaptieng kila ong ki parabanget kin Haidin no naga jingit kristan batkin no ya kaneka jing shania jong kiau jisu habalawan kini ki por ki bae rengani thu epi kala jakari Bible ha Punjab kala jakari Bible ha Andhra Pradesh ha ka basdang joga spas nam ka barpo kadon ko ka kot ka bapau nam Christian mass movements in India bala thought the Bishop J.W. Pickett u Bishop Jong ka balang Methodist kabaya thu bah padang ki jing ki bakrau ki kristan ki layar hemensim bat ki wei pat ru ki layawan ban terwa ban rung balang baru wong J.W. Pickett ni haban su pediang bet ya kita ki bon ban terwa ya lade ban pediang balang ki ban penbaptis ki namaru blai tre pla hagi dokno jong ki hakum kata kapor kumjo Andhra Pradesh kumjo hagari khasi jantia jangi hadian jo jumai ba hagas nem khat praspa khandai punyo ka buat saka jingpang khlam shibon ki jing jot jing pra jong ki yeng ki sem shibon ka jing yap haki long yeng long sem reakum kata kapor ka jaga jing ki ka bajur kabala lam Shakari Bible juga snem kat kendai spa san kat kendai spa andriu ka balang jongi kalar hem bad kalar roy what happening katuka nem sniu ngambut banang what happening katuka jingpang khlam ka balajia Mizoram
haga sedang juga spa senem ke barpau kala ja kata ka motam ka bamut ka famine namar ka kajing roi kajing karoi jong ki knai ki bala bamlut ya ukaba bat ya ukau ka baki kilalum Shisian san posnem une usiet uset mi sentiu ba dalam mi sentiu ki hap ki knai ki bam ki karoi shibun ba kini ki knai ki bam lut yo kaba ba yo kau ba kilalum ki mizo ba namar kata kala jaka nem sniu hakata ka ri mizoram But hakata por le si usoitan ular ke ulaong kini ki mizo tikin paidin no na jinget ke jongki and repeated nem jayu hakum kata ka por ki pai pen ban show blay ki wad yo blay but ki shemu blay bo don bor baru balak ban pendap ki hakum kata ka por ka wansa ka revival ba bakrau ki pelia ding jongka assembly ka balalong amairang ka snem kat kendai span riu ki pelia ding kila poisha mizoram kala ja ka revival hangte bat kabalang kala roy bat menta lajan shispa na ke shispa happening ki mizo labanong shispa na ke shispa kila ilong kristan lut baro pi kinam sniu kim dai ban penduk men sim yangi ki jing terkong ki jing kim khat kim dai ban pendam noi ke jing jengi nreki long kalat penban bangin remen sim bat bo blay untre plah ke jing em ke jengi Bleun ker kuingi para bangit beet ling bag ni ka khubor nagahtien ke jang u ngini dua ya ni ka por bo blay un pendap ki jing don kam ki jangi hakamet but u blay un ker khu hagi jing don kam ki bakin jaman sem naka benta ka buram ke jang blay amen ngini dua Blay bu pa jangi bahabeneng ya ingo eme bangi don ka yeng ka bakhoi ka bakentang ka jang me ngi sngawe ka jing rem ka jang men sem bakhoi war habangi don tang khendiat ngut ban record ya kanika chia seng ka jangi hang ne ko try ka bangi yo ban pen poi pat ling ba ki kor ki bor juga juk ka bamenta sha ki ni ki para bangi be ki jangi ni da duai ko try ba ka jing don jome kumba ka don bat ngi hang ne yeng mani kan don ba ki para bangi haki yeng ki sem ki jangi ro bagin sngoe ka bor jong men sem ba khoi ba utre ha ki long yeng ki long sem ki jongki a blengi da duai ngi da kerpat ba me men pendap yeng i da ka bor ka jong men sem bat bangin mat e ka jing tre phala ka jong u ki jing em ki jangi try pendap ba me ki jing don kam ki jangi ya ka bam bat igi jing don kam jong gamet try to kur khu ro bangin subun bangin ai lem shiki wei ki ba don kam try to kur khu kam tam bangin yo ya ka jing long men sim akum ka ni ka por bangin wa de ka tien ka ba im ka jong me bangin yai duai khmat jong me bat ba me men le phla ha gi jing im gi jangi par gi long yeng gi long sem gi jangi ai ba kan wan ka ri bible ko try kan rat ha ga jing im kristan ka jangi what happening ka ni ka jing ter khong bat happening ka ni ka jing pakhang snong ba to kur khu ban la kut kini ki kiai baro bangin yo ban wana ka yeng ka jong me kat no ka long ka jing kemen ha bangin ye selok lang ban pendon bura me ka kerteng ka ba khoi ka jong me trying isu ai ngo eme na ka bentang ni ka por ka ba me ai ngi long bala ker khu ka kerteng ka ba khoi ka jong me but ai ba ka ji snake ka jong me kan hap halo jong ilang baro ngi ai ngo eme ba me yo sngo ki jing duai ki jongi ye kine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ba ngi pediang ro ha ka kerteng ka jong try ba u nong penem jongi u Jesus Christ Amen. Ngila poi siya wai jangan ni kajing seng kajangi para bangi biit bat ngin penwai da kajing ruai ka ba saus pa andrio jing ai ka dap yang yanga haba jing ting ki ban shajan jong ungawan naga pop upelat do no jong ausat jing ai ka dap yang yanga perhatian gini ke jing ruai ngakerpat i temen besan jangi temen besan IW Karsano bain pelat ingi da ke jing kerhu penwai ke jing ruai ke ba saus pa andrio Dam yang yanga Aba jing ting kiban Da jan jong ungawan Da kapomu pelan Dolu jonga usan Jing ai kadam yang yanga Yanga
kadambyang yanga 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 jing ai kadambyang yanga jing ai kadambyang yanga laha eryong bajur ngasyo ong long slur ngalai parna jingma ba uhi uyada jing ai gadambyang yanga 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 jing ai Chris kadambyang yanga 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 jing ai kadambyang yanga jing ai kadambyang yanga jing im ukershan jing yai ru shen ran apotap nyang utrai ngayo shong so klem wai jing ai kadambyang yanga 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 jing ai Chris kadambyang yanga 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 jing ai kadambyang yanga jing ai kadambyang yanga onda jing im lawai akari ba pernai anta junom kamwai ngan ya ro ya utrai jing ai kadambyang yanga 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 jing ai Chris kadambyang yanga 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 jing ai kadambyang yanga Barakabawai no jongkani ke jing syakri ke bangila yo. Ngidwai ablay tu pendam ye ke jing kerku ke bagan zaman sim ke jong meh ke yeng ke sem ke jongi. Bato ai bag jing ai ke badap biang kerhai Jesu Kristus bautrai. Ke jing id ba ke bapla ba mayan ublay kupana bom jukut. Ke jing islok ke jing pentingin pensai boru men sim bakhoy. Kin shong sa dap kerhai haki long yeng ke long sem ke jongi. Haki jing im gijongi marway lemro bat baro ki para bangej ba i ki ba syakri ki ba mani penan buram yo bleu ba im hapadeng kini kitsingi ki ba ki ba don hagani kari gijongi hagari India baro ko wei para kaleng setelak jong kani ka perthai menta bat seduk ki ba bom jukut ru amen.